Haga jila Meghalaya kabadan yang nongba Shillong kabayo yakanam kum ngachaka pedeng jongga jingdon ki chaka puli ki papaka. Haga bon ki brio kamtam na ki than chite lamingi ki juan banwat yaka jingnang jingstart kabalong rukum ga jingso sarong ki bon namar ga jingdon ki chaka puli ki babet akarukam ai jingikai kumta ki than nongkendong ru ki don ki skul ki bala man chakri hakaliang ka puli puthi. Namar bah kanong ba Shillong ki don ki skul ki babiang nadu ki yeng mala bat ki jing don kam hagabai dei pan ai jing kai si khena puli kumta umla pat ban chushim kelum lang namadang don ru ki baduna bat ki basha i ben ki ba mat ki jing e ki bobon rukam hakani ka khubor ka bangin pen i shapi menta ka de lor ka wi ka skul ka badana ka shnong maupon bat ka bahab so yong constituency East Khasils District. Kaniga School kadai kabla tip kerteng kum ka Rinli Upper and Primary Secondary School kum de Lower Primary School bat kadai ka school kabla seng nadu usnem khat khandai spa nyu pusaw bat kalong ka ikai ka sotanat banyo sngo bomenta usnem kaniga school kala kenjo shakasan pusnem haga jingya linti jongka hende kalong pat ka basung si banyo I ba kaniga school hadu menta kadai ka badang sa dien hakibo bon rukam Dangshen na kajing let hiar ka kenhon Shillong mil syakatiga shnong lala ban saki ya kijing tuna ki babon na katiga skul kabakam don satya ki tiar kitar ki bala ban ai kanu kajing hikai kat kum kajuk ka bamenta kajing bom yo ya ka boarding electric baraba phai syakajing long jingman jungki kamra class kalong ka ba isang sat adu kata namar bahadu menta kimpat yo ya ka yeng ka bapaka hende ki khna hagajing don kam ya kajing start namar kajing ban kajing duk baraga jing phu samrkhe ki la shong satar ki kamra class kibalate san post na menchua hakabala la banyo I yaga jingdon jong kilentang kibala pra bat khamtam lele kaba pangnot kalong ba wat kitnom kiba sop ikini ki kamra ru boni ki dei kibala pe haga jing ekran bat headmaster katika school uba SS thaba ulong panakaliang ka managing committee jong ka school kila persang nakapor ban pan jingirap nak sarkar bat kumjo nakinomi khmat kabai dei bat kani ka school hende ki sa satang hagi jingkular claim de pendap yaka larangi pet agani ka school ke jongi ba kijing e kilong kumne ladangin phai hakaliang ka building ni pet ni yo I kalayat kumne san phau tili kisnem kadang long tang kumne kumba kalong kumangi yo I menta te kijing e khamtam na kaliang jongi kinung hikai ngana kaliang jonga kumu headmaster jong ka school uba pet uba kmi ya kani ka school ni sem jinge sibun sisa ladangin phai teng ladangin phai ki kamra kelas mo kada dumta ka building kababiang kababin impat yo habang impat yo kumta teng ladangin phai ka polio le khamtam teng ka tin kabla nadu basdang sanphau sinem nadu basdang kamur kasa da kaju te kajing e kadai kata kawai na kabenta jungi kinung hikai habangi phai hakabai di building bat tang kata ladangin phai hakajing don jongki khna ni kane ka school la kumno imat ka enrollment kawai ka kelas kadai ban kanem palat di kakhat sanmut namar bale nga kumta namar kajing red jong ki kamra kelas lada ki khna ki bon kamut kasitom yang ikumno ban pensiong yaki kena kata kadai kajing e hakabede bat ka building haman la kawai pakawai ka kamra kelas bat kapon ka baar bat hakajing yo I ka jonga nakaliang jongi kum kinong hikai ngisem jing e hadu kata hakabede bat kinong hikai POE ba kani ka school ka jongi kaladon hadu kelas 9 kelas 10 tere kalado hadon kilabon haki kena ki bapas naka school ke jongi tang nakadaw kajing e kabangi ngimla ban penbiang penbit ya kinong hikai teng kinong hikai kimla ban ne sa ban ngi hangne kiwan hikai tang katu kan por kila mi no kai kadaw ko penung ki bakin mi no namar ba nakaliang jong ka managing committee kimla ban penbiang ha kabayade berkajing siu tulop ya kinong hikai te haon hausnem ar hajar ar puar ni hangne ngilaya penkot no ya ka secondary ngilai pri tang hadu upper primary te ngi osngeu ya kal jong kinong syong sinong ki kmi ki pa jong ki kena school ki pen pau bar ki wan ban ya thu hangi kinong hikai la kumno kala don kam sisa
ba phin plibiang ya ka secondary hangne kilapha class 8 class 9 class 8 te class 9 ngim don shu sha ingin pha kikmi kikpa kiwan ut kiwan yam kumta khmat jungi kinong hikai te kumta how do sem arhajar arpusaw ngilaya penit biang dakawai ke jingmot kinong hikai rengkat bat ka managing committee bangin persang ban plibiang no ya ka secondary te kajing kalong bang imla ban siu tulop ha kabede bat kinong hikai secondary teng nakaliang joka MC kat bala bat nakaliang joka sinongru kila persang ban ya seibor met ban mensim ban ya ai ketika diang ketika mon na kumta ban persang ya kanika school kejungi henry tang hadin katu katne kamon kakut no te kumta hakanika por nakaliang jonga kumuhen mastar jong ka school da kamensim ka basngukia nga pensngau ya kanika benta khamtam ha kinong sensar kiba kijongi kinong yalam kiba hakli do habakaladap hadu sanpau teli kisnem lada kiyo sngau kin phai khmat lem kin maulem ya kanika school kejongi khnang ba kan biang kan bit kumba kiwe ki school kilong rengi rungi khmilti bat ngidon jingkermen ro ba kanlong ha kata karukom kata ka jing pensngau nakaliang jongi nakapor sa kapor hingi na ju pensngau ngakan mau hakapor badanglong MLA iba HD alungdo bamkwai hadwar jong ulei ngilalek bu kijing thok bat kimi morondom lei kat nokat bangi penlong kino kijing don kam hapo school ngilabu bat ngila pensngau sa kinong mi khmat la kinong yalam henrei ngi suyo tang hakaktin bat henrei tang hadin katukot ne kala suja lentino kata kajing kerpat nakaliang jongi kum ka school tengilong kumde kumbengilong Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya